Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka dorbas nong maulai mauro agar pesan trek unaitung arjat arpau kala leit ban ajirap da ka song pisa ya ka samla iba da shisha jana ka basang wasa ka dong Loom sok klur blok fu hapo ka snong maulai mauro bat ka bediru ka khana school ka bapule ha Sacred Heart Girls High Secondary School maulai ka belapas bah ka examen secondary school living certificate bala penbenadang syen da ka Meghalaya Board of School Education da ka bapoi ha kerdan ka bakhat pra ha ka top 20. Kani kajing ajing rap da ka song pisa ka long kumsi benta ban yarap ikni ka samla bakan yo alat ban siu ya ka bayrung kelas ni ka admission bat kumju ru ka dorbas nong klayarap na ka benta ban thiet iki kot puli namar ba kani ka samla kala tmu ban petang ya kajing puli ha ka science stream ya kani kajing lej ajing rap na kaliang ka dorbas nong lai lam da orang ba snong u ba pita ji lamari u astan rang ba snong ba HBR lingdo u rang ba dong ba piliting baru skatri ba marbot dakhar lembat kiwe-kiwe. Nakaliang jong snong hi yimla kemda songu kemda aburam me kayim pasam jong phi ngit kini borok kadai kacing lam pasta ke jong play pada pedeng kacing puli kembang ni tu tibi ba kimsim lalai tuition seno di pelakasian daladi lagi te ngit mo play ni ban kui phi kayim pasam jong phi tine ko ni sepuluh ni program ko pare kacing turut nakaliang jong ka dorbas nong tanga korban gempa wajing sungu dah benta baru kesnong kathau nong penyak snong dah benta kijing kersian jongki kijing ai mesim ke jongki baru ma korban gempa wajing sungu dah benta ini ipa marba di limba jongki hi ke baki ju ai mesim baru boy dah benta bangan lek bah kijing puli jonga tang kini hi ai dorit ba ini ki number extra number jong snong ai da kijing snong load ini seram tapi jilak masih bat kumjuru ngaso bat ai kuble kerpang yaki kemi ki pa yaki nang hikai bat i school hi bor koi ba i ba di sisa ina late school bor skata ti nakaliang kador posnong kujungiru ngi sngo kemen ba i ba di sisa jana ila wanra kaburam mo kanam kaburam ya kasnong kathau kujungi bat kani hi ka long kan luksak babaha mo yakiwi pat ki samla ha ka snong bat ya kari hi brok kawai te nakaliang ka darba snong ru ha kani kapor ngilawan wud mars nyo jeng tip ba ibarisai la yo ya kani kerdan ngilawan wud ban lese ban ai min sim ban wara ya kani ka song jingrap ban ngani thu ipi ini song jingrap ide ba la ya lum lang la si sinyang lam borok ki dekhot jongka isi jongka snong kujungi ya kaba makiru kim simlala ban lang kani ka singi ka pamenta nomor ba kumbang itip bang idon kani ka jingja jongni covid-19 tingimla bani wan bun bril ti makiru kila lesi kila ai ka kitbok ketwang ya pi mar kani ka jing wanra ka jungi kani ka song jingrap ka dei ba ngilaya subscribe hi la contribute hi na ki para members jongka isi jong snong kujungi hi borok koi te nakaliang ada bos nong kujungi ngikit bok teruyang ipi ibadah sya jana ba pinang minot susu nang ni sakmat bat hakajuk kopor ba pindon ru haka akor ke burom mo ba nang ni sakmat pihak ban yai beteng ya kani ka jing puli ko jong pi pan ngitip ru kumbangil i pilakran haki media mangkani ba piko ban long doktor tul hadin ba pi masai hadin habur ru di pilak long he masobon ong batu long kiba balik rit mo ban syakri pat ya ka jela ka jungi ban syakri ya ka snong ka thau ka jungi ngi iba lesi men keni ba nakaliang ka jungi sung tonat hadu ka ta ya ka long ying maksam ka jong pi ka long ba men keni ngi iba kikmi ki pa jong pi ki tristom ba ka ta mo pa li bala mi li bala re ma pi pat pi klem le no ya ka jing tristom jong kikmi ki pa jong pi tila tristom hadu ka ta dengan suong ya pi ba hakani kapor ba ki keluar kari barbor pi jumi na kayeng ka beduk te let's say ngi hakani ka result jong ni kelas 12 ka mentaru ngi hakani ka top 10 mo bun ki kasi ki jungi let's say ki duna ban wan hakani ka top 10 ki don tang iwe ni arngut let's say
nang kani ka jing le bah ka jong phi kani ka matrik le seru phin le bah kani ka kelas 2 ru ju bat kham tam ru nga so ban simi kani ka kubu kani ka singi gom ta ba phin ba ngi ya ka congratulate ru mo ki wei da ki chna ki bla yele ki exam ba pher adu ka matrik ba kelas 12 nang ya nang kiu shafrang blai nang ka ba phi hoi ngi ya ke jing trish tom ju phi abadon kamon kadon gala lo riktian tingi war hayeng pidon ki para ye bodet imei hiban hammi le bela pa hammi le bela tingi pat phinang bon bete la jong por te ke jing nang jong phi bon bete ko por phi yo so jong jing job ni phi yo so jong jing ha tanang kiu shafrang tanang ga nang yo kamet masa ko khia ada phi yo agun no school kuma phi lo ha ki por ki basa khmat kam shong ka school ni ka shong la dia shimet aki khna ki peminat kita gini yo so jong ka jing job khule shibon ibada shisha ni da sungu sorong ni da sungu khule shisha ku shnong ban yo sungu ban ni ku mo phi ki khna ki ba treshi tam sha po shnong te kan ni ka long ban kan kusa na ka banta ki mai pat ki pon sama jong ni shnong ka thau jong bakin bot ya kan ti kan kusa ka jong phi tingi air ko kubar segi nong senong borok ki kon sama juga senong ki badan hakikatan jing puli bakar waktu buat ya kini kena kusah ko ba ibadah shisha ila de berkemolong sekretari it skemru agani ki exam ikatan ki badan kiu it skemru ki kiu agani puli agani minat ki jumpi te to blai tregran ko do ipi ki jing kesam ni ba ko pinang berbor ki den ki ko jikya ai kulai ya phi kum ge ngasem mi pa ki patris tom hadu kata badru nagaliang ga sinong ki bala koloi banwan pan pinpau ge jing ai men siem lam ba pinang kiu seprang irat nang ne sekhmat ki jing puli jong phi nagapor sakapor